nga priang subhai phi so chisin ki prolo ki perjor ki ije ki chunga ki biju korchan na kapor sha kapor ha ka ni ka YouTube channel ka chunga tenga karpat ipi ki tu pidang thamai singau bha subscribe yani ka channel chunga bla ikar ting siam sing khnang ba pinyo iki video ki bangan upload na kapor sha kapor ti ha ka ni kapor prolok ka kita kamat per ka kita benta ka banga kwa ban kern leni ban share sha phi ki prolo ki perjor compare la da phi ki ba pej phila he phila san phila rangba khampalat banyenga tang baka pat kata kajing kabadon hanga pi don ka pat kabadon hapi ngangam don kemud bangi don kam ya kajing ya tali parakasi parakasi prapenar kemud bangi don kam ya kajing ya tali kajing ya share kajing ya sang thu lang kajing ya de jingmud lang bangin long kawei mo bangin ya tali khnang ba ka jai benriu jongi kan im bat kan khi im yang sachisin ka pat kada benta ka banga ngakwa ban karnang ne kalong ba hakajing yo i ke jonga bat kum hakajing perkhat ke jonga habangala perkhat ngala puson ba kebemut laradon UMP naka parti VVP kebemut ka sorkar kamla ban sensyar dan bor hapo jong ka jela laradon kiwei mo ngamong tangi ka parti VVP lene da kiwei ki parti mo tika bomut ba ka sorkar kamla ban le dan bor mo tepej manta pilai em ka jing le jong UMP i Dr. Ricky Ejisengkon i blak khat no kintit nang ni naslap jong kaninga partai te kata ka syong ha pi gi paj ba la pin ai yang kata ka jing kersyan ka barat ba ya ka parti VVP ne pin ai ki wei pat ki parti kata ka syong hangi ki paj ba nemar ba haswa bangin bot ka bomot ba ni hapan perkhat sani ba yala ka jong ka bot ka jongi khnang ba kata ka jing vote ka jongi kan long ka jing mentoi ka bakrau na banta ka ri ba ka jai benreu om ba kata ka jing vote ka jongi ha ka por the bot bangin su vote klebe ngin su bot ruma ka long le no ya kata ka jing vote ka jongi nemar lada pio lane u MLA lane UMP lane UMDC ubom syam lakit kli ka bumut ba kalong la na kata ka vote ko jong pi tika bumut ba ka jing penjob jong ki breu na po jong ka jalami khlia ya i Dr. Ricky Ejisengkon kalong ka jing ku ka bakrau bat iru ila le iki kamba kiba ila le wat ha tang ha kata ka por ka balangkot mo ila le sibun ki kam ki bakrau tika bumut ba ka syong hanga happy langin ai biang ya ka bor sensyar ha ka parti VVP hakani ka by MP election stek samoy tika syong hang happy den re ha jing yo i ka junga ka long kumta te saya comment ha comment section bat pp singau kumno bat pi singau i hap nem ya kata henry nga pat nga yu i kumta den re ka jingmut pat long baro ngimya don kum kata ka jingmut kajingmut jung pi kalong dakum wei kajingmut junga kalong dakum wei tang bangan oi pi kumbang ala keramane ladengi tali kamut pa ngini long kawei kajaj benreu kan em mo gide ban sing thu shai bonsen ngi kum gi breu ngi don ya kata ka kajing bakala ngimla ban biang ha ka jing im ga jongi ha ka long ring yang ga jongi ngi don bei kajing bakala tang ba lada kata kajing bakala ka bomut ni hapan penbej ya kata kajing bakala kabomut ba ladang bakala chisin arsen kabomut nimde isu ban bakala ya kaju kakam tapi ka ipar kata menta ka bang kwa ban karandu kolong kumta namar ba kajing bakala kabangi ya bakala nakapor sa kapor kadehi kabangi hi ngile tena kata kadaw ano pi bangi di ban perkhat ba bangi di ban snautu mo namar ba ka kata ka jing bakala ka jong pi le se pipim tip pimla batip ka kata ka jing bakala ka jong pi baro ngi ya bakala temut ba ka kata ka jing bakala ka jong ngi haban wat ya ka daw ya kata ka jing bakala ka jong ka jing bakala ka jong ngi kalong ba ha ka por thebot namar ba bali ha ka por thebot don ki bathong pisa mo tingi ngi ngop no ya kita ki bathong pisa hanre ka tu ka jing thong pisa ka bumut kamdei kata ka sensyar khatar ka bakhoj kabasuba katuka jing thong pisa mar pisu thui ubri ubathong pisa ha kapor election ula the de kilak de kiklur ha kapor election bansam shiki pajba ha katuka constituency ka ba uyang teladan sam pisa ro ginong thebot kim tre ban thep
Tikamut lada ukwa ban job election ban kamai spa elade. Kamut uhap ban thong daki pisa daki popo lak hakapor election lane daki klur. Tikamut ba onda ula job. Nakano ka parti ru lane deu kono deu kono dit uba marway ru lada dei kano rumo lada dei nakano ka parti ru kabumut onda ula job uhap shua ban stok ya ketu pisa ka ba ula pelut elade. Umpala ban ice cream pi umpala ban ai kampan rai pi uhap ban stok shua elade ya ketu ko pisa ka ba ula de pelut. Henry mentanga ladanga mentangan pelut ngan pelut to ngan pelut sepolak tarai ngahun hi bandu sepolak lada 4 mi ketu ko tarai ka ba ngala pelut ngampat la ban ai pi di kata tahu em Teka bumut pa ki EMLA ru lani ki kandidat ru hakapor election ka bumut ki longkumta pi ngam ngai lana uno ubreu uba pelut uba naka pelala de but ondala job bo untrai bha bo untrai hok em kita kada kinisya tepej manta ha nakaliang jong ka sorkar MDA tu bala elam khamat da ka parti NPP tepej manta ka ke baja keipat ka baja pe baik ka parti NPP haman lagi dong kisnat chongki snong baper lani ki konsensi baper haka per election kaju thong pisa puk ka job namar babali na ka bor pisa namar ki briuru namar ba umdon ba pensyai umdon ba pensong thu umdon ba ajing mot kamut ba kibriuru kisa kale kisa bit kumta tika bumut ba ka sibut ka jonga ka jong phi kamdei e kata ka bangin sya thit lani mo ngin sya thit ya kata ka longrenyeng ka jonga ka jong phi ban pentat dor ya ka longrenyeng ka jonga ka jong phi kan mau ba lada mdon kata ka VVP ru nang ni sikmat bangidi ban sngau thu la ha ka no ka parti ru ngidi ban sngau thu ka sibut ka jongi ka bumut ba ngimdi ban sya thit ngin lei hi de ka mon lade klem pisa klem ei but ondala job kano ka parti lani kino ki kandidat lani kino ki MLA ki hap pantri hok yake ka kamram ka ba nga ban mapi ngila pankit yaki lani ngila panset epi kidi ban le hok kata ka de ke jing sisa te kumba ngala ong epi manne ba haka jingyo i ka jonga ngan pa ka mau biang epi suchin lada don UMP na ka parti UVP ka bumut ka sorkar MDA tu mo bala ilam da ka parti NPP kamla ban le don bor hang ni hapo jela bekhalia ka jongi ka bumut lada no jing e ba UMP un salai bani kran na banta ka jela bro ka wai hang te ha parliament te saya komen phin ai biang e jing karsan ni ka voice of the people party lani phin ai ya kata ka parti NPP te saya komen tak namar ba habang nga keren lada pipim sngau dei pihap ban komen lani pihap ban ong mo tang bangim dei pat ban komen di kinten sang te ngaru ngam dapen slam hakani ka por ngan pankut ohang ni ya kani ka video te nakaliang ka jonga tangkat ni kinten tengin se kan do pat next video kublai sibon